Nopar lai spak saupo. Lai spak saupo. Try la jing ai ngu. Hallelujah. Like isam to yakin ut. Hallelujah. Uba krau uba don bol. Hallelujah. Ulong si malor baro. Hallelujah. You can drat parademu. Hallelujah. Umingi kijong u. Hallelujah. Hagakateng pa badukun badamansem bakod. Amen. Ka jungi jung try jungi Jesus Christ bad jungi jong oblay. Lembat gajingi selog jong mansem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengka bat piru. Kohan men kopara ha try Jesus Christ menta kasni kabalang karake. Ya kasni buram jong u Cyril bakod bad u Methodius bakod. Kini kidai kisipara Kibal IT lade nak benta kaburam ke jungblay nak benta ke jung ke jungki yaublay kilong ki reuniam berarngut bad ki tresitom nak benta ke jung yasuk jong kabalang Katolik bad ka we bad kabalang ka bagi ong Orthodox dai lengba ke jung tresitom jungki dai lengba ke jung ya phalu jimut ke jung ya kran jungki bad gitu kinong yalam jong ka kenuhun balang jungi Orthodox kila Banwan jan bagi Katolik hadu menta kesngi. Bad kini ki arngut separa ki tereiru na gebenta ka jingsuk jong kita ki bru ki balong ki syakri lane ki bang ki slave. Ki IT lade na gebenta kaburam ke jungblay hakaliang ban syakri ya gitu ki bru ki balong mrau ha ki weipat. Bad yakine ki arngut lakhodru nelaweru kum kinong yada jong ki merau lane ki syakri. Den mata kedau mata ke step ko hanmen ko para giduai na gebenta jung iwe pewe bamangi ngiru ngilaban but ya kana yanuksa jong kine ki rukuj u Cyril bad u Methodius bakuj ki balong ki para ki badai ki reuniam bad ki bala aban IT la de na gebenta kaburam ga jungblay ban tresitom na gebenta ke jingeteli jong ki weipat ki jaj benru bat kabalang Katolik te hagana ke step abang yuan benterwai kana ke mas bakuj tongin pai soblay try kan rat ngin panmap na gebenta ki pop ki sang gi jingi bamangi wei pai wei ngilong kita ki breu ki bakuj ki breu ki bidar benterwai ya kana ke mas ke bakuj te kamta menta tongin pai soblay lang ba ga jing puson ga jingi lang ba ga jing kmet jungi yala ka jong ka jing im ngin penmab noble nak banta ki laj kelet kitam ki dona ka jungi da ka bangi ong lang nga phla oble badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang alale pop sibun da gi jing prakhad da ki ktin da ki kam da gi jing lek let da gi jing le palat junga Da gijing le palat junga. Da gijing le palat bakrawe junga. Namar kata ngakarpa di kamarya bakuj. Kabaisa kathe sati. Ya kengel batkir kuj. Badyapi kohan men ko para. Banduwai nak banta junga. How tribe lay jungi. Ublay badan bor baro onis na yingi. Bandalamab yagi pop jungi. Unyalaming isa ka jung embam jukut. Amen. Striken rat go play isneyagi. Striken rat go play isneyagi. Kristo ma go Kristo rap go nong penim jongi penim yangi. Try
Dreikenrad goblei isneyagi Dreikenrad goblei isneyagi Kristus go Kristus rap gonong penim jangi penim yangi Tong in ya duai na gebenta I me banshan sang riang bain dono ha kamet kabokoi kabokia na gebenta ke jengkia kamet bet kamesim jong I Dister John lengkoi kumjuru na gebenta ka jengkoi jengsoti jong kiruniam bat kiling doh bahara khoi kumjuru na gebenta ka ing kasem jong I Roisha prang rentatiang na gebenta kajengkoi kajengkia kajeng I kamtam Baidan hapreng kajengpang syadam Public Dreikenrad kenar kiti jeng unai I kajengkoi kajengkia ha kajengpang jong I Koblei me balong ba mesa ha kidanod ki babej bad ki ba shida to ai ba da ke jung jong me ngin long kita ki paj ha ki ba me las ngeu ba ban shong ban sa daw trai jung Jesu Christ kon jong me ubi mat basan sha rengkat bad me ha ka jung long ka we jong man sem ba khut ublei junom la junom amen Kejumple baningkong, kejumple na ke kitab Genesis. Utrai le I pa kejumuman ubreu kala celai haka pertai. Padpaman la kejung motor jong ki jong perkat kadano jong u kala long marabor tang ya kejung seniu. Ti utrai la babe bola thau ya ubreu haka pertai. Bat kala pendiau ya kadano jong u kumta utrai la ong. Ngan pendam no ya ubreu mangala thau na kasla khandau ya ubreu pat umrat padya ki kenja papar pat kisim kasuny na bangala babi pangala thau ya ki henrei unawa ulashem ya ka jisngopha haki khmat utrai ti utrai la ong ha nowa kirung hapo ka yingling maphi bat paro ki ba ying hasem jong phi na ba ngalio I ba philong uba hok khma chunga hakane ka pateng menreu tu shimbat phi nyau jur na kimrat ki ba khoj paro ushin ramat ka kanthai bat ka sijur pat na kimrat ki bam khoj ushin ramat ka kanthai na kisim ka suinru nyau jur ushin ramat ka kanthai panri pan im ya ka jachung ki hi ha ka slap perthai na ba hadin nyau sngi ngan sepan hap slap halor ka khandau san phau sngi bat sau phau sngi bat sau phau mit pat yaki kenja ba imbaro pangala thau ngat pendu khoj na kasla khandau ti nowa ulale kumba utrai ula hukum ya u bat hatin nyau sngi ki jong kata kaching shlai kilanda halor ka khandau ka katin jong utrai Simsam arfu khandai number news pa pra number news pa pra I baru try ya lagi pan uai jing suk ba jing man ba ya ro you try piki kono try ya jing krau bol jong u
rom ka kerteng utrai Mu haying kentang jong Kasur utrai sawah halor Try halor bayar Kasur utrai ajing riu pertan Suruh try dap jing palan I baru try ya lagi pan Uai jing suba jing man ban Kasur utrai katli ding kedar Lebanon You Lebanon kumukun masih Open shad badu Sirion Kasur utrai kunt kateliding Kapen ki kariklau Kapen kertat yuding bading san Slit lengkut ka klau baron I baru try ya lagi pan Uai jing supat jing man ban Risa baro tempel jong Perta kaburong Jong keru traya lor jing shlei Ulang simu try juno I boru traya laki bendriu Open klein ushan bon Gerku traya la jai bendriu Ajing suku nang pendroy I baru try ya lagi pan Ajing sebat jing man ban Haleluya Haleluya Jaru bayi jangaun kongu ya kekin jonga Upa jangaun ni jauh Pat ngin wan syong badu Haleluya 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 Utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piru Kajing pule naga gospel kat kumu Markus Kaburam hame kutrai Ha kata kapor kisenran ki laklet ban rakpu bat kiladon bat ki tang uwe ukpu ha kaling Dew Jisu lamaha miki toda sumar bato husiar nautiat jong ki farisi bat utiat jong o Herod. Te kilayania sapang kata para maki kilayong ngim don kepu. Ba utip sapang kata ujisu loong haki. Balai piyania ba pim don kepu. Hatu pimpat tip lanes ngutu. Hatu kidanut jong pi kilun hadu kata-kata. Pidan kikmat hatu pim yoi. Bat pidon kiskor hato pim yosngeu. Hato pim kenmau menbang al kedia ya kisan teli kikpu na kebenta kisan hajar ngut kibreu. Kat no sang pura kilengkot lengkai pilatam pilalum. Kilaong hau kadat pat kihenyau teli kikpu na kebenta kisau hajar ngut kibreu. Kat no sang pura kilengkot lengkai pilalum. Bat kilaong hau henyau laong haki hatu kataru pimpat pepang. Ke gospel try.
Kohan men ko para how to write Jesus Christ ka jing pule ke badang kong na ke kitab Genesis ka kren hang happy sapang ublei upen slei ublei upen syutom ya ka perthai borok kawai de namartang naka benta kapop jongi kibreu kala slei palat de namata kadau ublei upen syutom ya ka perthai borok kawai da ka baslei kane kajeng hikai kane kajeng thok ka bakhut na kitab Genesis ka bangi asnyo mata ka sngi ko hanmen ko para kay thu sha yang ayepi kapop kawan ra jing tim kawan ra jing ma bat jing penram yang i wei pai wei bat hakaju ko por haba ublei upan syutom yang i na banta kapop go jingi ublei kwa bangi ngin sadu hakata kapop dai nama takdau o airo ga jing kermen ga jing tengan ya kito ki bakloi ban kela ke bamut bad ya kito ki bakloi ban wan pai shu dai nama takdau baman takasngi ha unowa ublei uang sim ya kito ki jing thau sijur bad ya ki breu ki bangej ki breu ki basngap ya ki jing yalap jume yalam ki hapo ka yingling bad kin selaj im bergito gi bangej kito gi basania kito gi basngap badi asngeu ya ketin ke jongblei kila kiu hakaling bad kila laj im bad ki jing thau kumju henre pat kito gi bru ki ba bomdan kata ke jing sneu red halade ki bom priang yala ke jong kapop ki bad ki bom laban kela ke bamud kila sayap no ha to ke jing silei ngong ipi ko hanmen ko para sa chisin haba kapop kala slei haba kapop kala palat ha gajing im gajung ha gajung pi ublei uai yang ai pi gajing pensitom but henry ha kaju kapor haba ai nge gajing pensitom ublei u khot ken yang i wei pe wei banwan pai su uai ru yang i kilat bangin wan pai su uai ru yang i kilat ukren ru yang i hakibon kiliang hakibon rukom bamengingin yo sngew ya kasur gajungu bamengingin yo i ya kita gajingle gajungu bangin kelak bamut bat wan pai kasong hangi wei pai wei ko hanmen ko para habang ila lepop habang ila yaj bakla na oblei na gajing hikai gajungu na gajing im ga baul ahengi habangi la hab ha gajing temrau jung ko pop hato ngikloin em ban yo sngew ya kasur gajung blei hatong ngikloin em ban ong ho ya kita gajing khot biang gajung blei bat ban kela ke bamut ladang ilong ki bakloi ban kela ke bamut habang ngikloy ban yo sngew ya kasur gajung blei bat ong ho ya kasur gajung blei klempep ngin sayo kita gajing kermen jing tengen ha gajing em gajung ha gajung pi henry lemda komta ngin sayo mat ya gajing pensitom kumbang yo sngew ha gajing tho bakhut na ke kitab Genesis ka jing pule benengkong bamenta kesngi habangi page pat ha gospel ngiyok sngew ba u jisu bat kisenran gi jengu ki ladon hapo kaling ban lech sasiliang ke duriau ha pedeng kata ke jengi island ti jengki da kaling ha pedeng ke duriau ki apostol kinong bo jong jisu ki keren parama ki ba ki don tangwe ku ki kler banra namar kidon khat arngut khalangut baru jisu menta kikler ban ra jenbam kikler ban ra ja kumang yong mangi henry kidon tang wei kupu u jisu pat ha pedeng jong kana ga jeng ya kren jong ki apostol ka bagi ki ong bakila kler ban ra jenbam na ga benta jong ki u jisu kren par wong tu husiar bha ya uthiat jong ki farisi bat ki sadusi ba jong herat u jisu kren chapang ga jingbam mensim haki apostol haki nong bud jungu hanrei kineki apostol ga jungu kinong bud be je jungu jisu ki kren chapang ga jingbam jong kamet ga jongki u jisu hikaya ki ong ba pidei ban husiar ya ki jinglong basniu jong ki farisi jong herat pidei ban pej bha bede bas nutu bha ya ga jing hikai bakla jong kineki farisi ki sadusi namar kane ga jing hikai ga jungki kayalam ya pi jingai na ga jing ka jungblei kayalam ya pi jingai na ka jing kurku ka ba ublei ula mang na ga banta ga jungpi hanrei kineki faki ginong bud jong jisu ki apostol jong jisu pat kim sngew thu kem pe phang ya ka ba jisu u hikai ki jisu ong yaki kabadan kam palat kam de ka jing bam jong kamet ka jung pi henrei ka jing don jong blei ha ka jing em ka jung pi
Kajing i kajung blay ha kajing im kajung pi. Kajing im men sim jung pi kalong kabanang kong chuak. Lada au blay don bat pi, lada PIT lada hau blay, lada pi don kajing i hau blay, la pi don kata kajing senia kajing kermen hau blay. Kiwe kin saur long ha kajing im kajung pi uji su ong haki. Henry kinepat kim la ban pe phang dei nama takadau jisu ong ha to pim padio i kampala bangalale ha bangalapsa ya kito kisan hajar ngut ha bangalapsa ya kito ki saw hajar ngut tagi knet lagi kepu bat kidau kha ha to pim padio i ha to pim pat pe phang ha to pim padan kata ka jingai hanga ujisu ong hangi ha kana step ko han men ko para lada pidon ujisu ha ka jing im ga jung pi lada pi don u jisu ha ka danut ka jung pi lada pi bu yu jisu ha pedeng jong ka jung em ka jung pi lada pi penlong yu jisu reshot jong ka yeng ka sem ka jung pi lada pi penlong yu blay u jisu u ju ka jing khang ba jong ka jung em ka jung pi pen nom duna e ru em ha oj ngidon kam ka jung bam ha ka jung em jung bam malagas ngi ha ka leng ka met ka jung ngi ngidon kam dei nama tak daw ngi doai ro ha kajing doai ko pa jungi to ai ngi kajing bam ka bangidan gamman kasni hanrei kam dei kana kajing bam ka bau jisu ong ya pi kam dei tang na kajing bam bangi pen kedang ya kamet ka phat ka jungi ka bangi pen he pan san ya kamet ka jungi hanrei kum juru ya kajing jing emen sim such a scene ujisu lang ba kana gospel ba matak kasni wong ba nengkong nang sabe pi ha ban bu yau jisu ha pedeng jong ka jing em ka jung pi udai ban long pedeng udai ban long sentar jong ka jing em ka jung pi baro ki jing le jung pi baro kita ki action ki ba pile ha ka jing em ka jung pi ki duty la na kita ki kamram ki ba pi pendap bangi ha ba pendap ha ka jing em kristan ka jungi ki dai ban niat tau yar ha ka kerteng jong jisu ha ka ta ka jing don jong jisu ha ka jing em ka jungi lada sisang idon ujisu bangi hakadanut ka jungi hakayin ka sem ka jungi hapo ka shnong ka thau ka jungi klempep ngin sayo baro ki eki bangi dan kam namaru jisu hi dalade ong ngalale ki kam phala ki babon ha ka jing em ka jung pi tang ka we ka dan kam tang ka jing nget ka jungi tang ka ta ka jing shania bar ka jing kermen bar ka jing IT jungi hau jisu dei nama takadaw ko han men ko para man taka step kabalang kahika yang ayipi lang baga jing puleg banangkong bat ka jing puleg ka baar nungkong ni sabe ngi dei ban kiar na kapop nama kapop kawan ra jing tim kawan ra jing penram yangi bat ngim dei bandu jing kermen ubleu kuran yangi ubleu khot yangi ngi haban pli yala ka jong ka danut ban pli la ka jong ka skor ban snap ban yosngeu ban ong hoj ka jing khot ka jung blei bangin yo biang ka ka jing kurku berkumjuru ngi haban khod yo jisu ngi haban bu yo jisu ubadai upedeng jong ka jing im kristan ka jungi ubadai upedeng jong ka jing im breu jungi en yoro yo jisu kris Dengan yang ngin phala ka jong ka jingej nga ngei hau blei pa dan bor baro unong thau ka beneng bat ka khendeu bat hau jisu kris kun ba marwe jungu trai jingi yau bala pun no man sem bakut yau bala khana kamaria the soti ubashala bein hapo pentius pelatus lasanar pnayu laya bala trebiu layar skbayam ha kasngi ke balai lamipat ni ke bayam ulakiu sabneng usong sakamon blei kupa badan bor baro nang ta uwan pat bishar bi imet bayab ngangei dahau men sem bakoj ha kabalang kasalek bakoj ha gajing salok kirekoj ha gajing mab yagi pop ha gajing mi pat kado pat ha gajing embam jukot amen Laispa nyopunriu She met but she meant sin. O Jesus Christ try. Gira me copa. La jin ayu puka
long uke ukris Day bantelia takor jing tenju Ban long uku baban Shimet bat shimen sim O Jesu Christu try Mira ameko pa La jinayu pukawai So wine ngilong ukris Ap kem nap knyada kajing sitom Ban long kawan babang Shimet bat shimen sim O Jesu Christu try Mira ameko pa La jinayu pukawai Toduai ko para bagi ciknya jenga bajung pi kan long pedang hun nak madu blai ku pa badan bor baro To try piding jingnya di jongpi Nagabanta kajing rok kuram keteng jong Kajing untai ini berkebalang buku jong barok kawai to ai ba kan e ka jing trua knya ko try ngi kerpat kan pen khoj bat pen thamai yangi bat bakan long ha kito ki babut ya kamon jong me kathame jong ka bai nong bom jukut daw Chris try jungi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piru to kan tu wela ki danut Ikan tiu ya ki shau to try nginang utrai blai jungi Kasong hok bat kadai Da sisya kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banangu yami ko kan rat ku pa bukut ko blai badan bor bat bom jukut namar ha kru khoj ki balapan kentang yala dei hau Chris na gabanta ka hima beneng kalong ka badai hok ban ya ro ya ka jing suma sukher ba phala jong mei da ka ba me la khot byang ya ka jing long breu sha ka jing khoj tan rai jong ka bat me la wer ya ka ban mat hang ne ha per thei ya ki jin ai ya ki ba enyo ha ka per thei bat mai bat kumta rengkat bat ka kan hun jong ki angel bat ki ru khoj ngi ya ro ya me bat ngi pan bana klem sange Ubakut Utrai ublai kipa Neng kertai sawada kaburam jome Hosana Hosana Turwai ublai syatro Hosana ublai juno Kabura Jame Hosana Hosana Dura Ubleishatro Hosana Ublejuno Da sisya melong bakoi ko trai ka thame jong ka jing khoj baro Namar katang ngi kerpat yame to pan khoj pan kentang ya kine gi jing trua jungi dag bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jungki bakin dep kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladino yu badala kamon sngabha ula priang ye gi jing shajutom ula shim yukpu badak bangu yame ula kdiayu badlai halag sinran uang Toshim batobam na kane pibaro namar kane kalong ka medjunga iyak ban IT na kabanta jongpi Hagaju karkam enda lalayabam ula shim yukakuri
badak bangu biang yeme ulai halagi sunran uom to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ka kuri jong kasnam junga jong gajitang batmai bat bom jukut ia ke ba enpen me na ke banta jong pi bat na ke banta ki babun na ke banta gajing map ikipop to le ia kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Katasin bangi bam dunia uku Bani dinya kane kaguri Ipen benar kajing ya jong wikotron Tadadu namar kata ngi gibapan menta ya gajing ya bagajing mi pa jong ngi terwa hame kotra yuk pu jong gajing im bad ya kokuri jong gajing pen im ngi dai ngu ai dem namar melenyew yang ngi gibabit ban yang khmat jong me bad ban sakri ya me da gabas ngurit ngi kerpad ya me bangi gibayo benta hakamet bad kasna mukris ngi long kiba lapan tali ka we daman sem bakoj tokan mau kotra ka balang jong me kabla priang hasatala ka pertai bato penjanaya ka haga jungi rangkat pada Francis kupa bako jungi Victor Lingdo as bishop jungi bishop Thamai jungi Wilbert Marwain badbaro ki bishop bad ki Lingdo token maulemru ya ki hanmen ki para shenrang berkentai ki balayothia da bakermen haga jungi pat bad ya baro ki balklat no haga jungi snei jungme to pediang ya ki saga jungi sha kama jungme to snei yang ibaro ngi kerpad ya me barangkat bar kamraya the soti bakoj kakmi jong blai ujisa bakoj ukurem jongka ki apostol bakoj barbaro kirkoj ki balapen snu bahaya me pateng la pateng ngideblong ki babit banyo bantalam ha ga jing embam jukut bat bangin yaro bat pendan borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ dau lembadu badhau kan long hame blai kupa badan bor ha ke jingya long ka wei jong man sem bakhoj baro ka borom ba jingya ro junom la junom amen kumbla hukum yang ngi daw nong panem bat kumbla hikai ngi dak tin blai ngi not banong kok pa jungi ba bening kalong ko bakhoj akerteng jume kan wan kai ma jume kalong ko man jume ha kan teu kumba bening Tuai ngi menta ke jungbam jungi ke bahala ke sni batama pingi kerengkan jungi kumbang rogi mab ke beles ne ngi pada wadi alam ngi sa ke jung pensoi henry te penla jungi na ke besneu to penla jungi ngi kerpat ko trai na ke jung sneu baro ha ke jung subon jung me ta jung suk jung stanya ke sngi jungi khnang ba da ke jungi rap ke jungi snei jung me ngin lai bor na ke pop bat ngin yo jinga da na gejin jar baro kat bang idap kmelenti ya gejin kermen bakoj bat gejingon pat jong nong penim jungi u Jesu Christ namar ka jome ka long kai ma ka jome ka bor ka buram junam la junam ko try Jesu Christ me belong haki apostol jome ka jing suk ngai phi ka jing suk junga ngai phi wat pe yagi pop jungi hanre ka jungai jong ka balang jongme Bada ka jing subon jong me ta aya kai ka jing suk bat ka jing etli ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubi mat bazan char junom la junom amen ka jing suk utrai kan dan barabo rengkat bat pi ru to ngini terwai ka dak ka jing suk iwei ha iwei pat jing suk bat pi Ko kun lang bro to play, make it keep proper day. Those girls and yangi. Ko kun lang bro to play, make it
mi kun lang bro jong blay hak mi bukit no ikipop jong kaperte suk ya kito gi balakot sa kajung kawai jong kun lang bro o kan rat kam shong hok maman rung po kaying jonga han rei ong tang tin kamen sem jonga kan sakia hi Ka komunion mensim. Ko Jisu jonga hanges kem amedon teli ya ke sakramen mukhitam keduan. Ngi jamin lor ki ai baro banget serang pamenuan apo ka mensim jonga. Namar bamenta kumni ngamla ban pediang yame ha ke sakramen bukoi. Tuan apo ka donut jonga ha ke jinglong mensim. Ngapiam yame halaka donut. Ban ngapen yeso ila debat me. Watsya ban klat shu name. Ars Pak Katpra. Badan hakadur kubat kawan Nyero Yusngungu Ani mane yame Mede shishau kanrat Mede shishau trai jong kajung em kajungi Ni kwa bat pelong yame pedang jong kajung em kajungi Ngin pelong yame rishot Ujik ba jong kajung em kajungi Bamen kershan yingi Bangilaban im ha kajung em kajungi Mama lakot ingi melagas ngi nang bago jingpolek panangkong ban kia nang kapop manom le pop show bangin yo ya kata kajing kuba pura jume bangin am hab kajing penrem kajing tim kajing me
kersan yang ikut rai bangin la ban kiar na pop bangin nom la pop shu ha ka jing em ka jungi ha ka gospel man ta ka sngi ikut rai malai hikai ngi bangin don kata ka man long ye me pedang jong ka jing em ka jungi don kami ikut rai bre lai tang na me lai tang ka jing kerko jong me lai tang ka bor jong me de namar kata ikut rai kepada me men kersan yang ini, medan rengkat bangi, menai bor yang ini, balang baga jeng em baru belai jengi, lang baga jeng em babha jengi, ila ban long ya me ukan rat pedang, jongga jeng em jengi, mungkin kon jong me ke Kristen, iwan rak maju me kotrai, ya kebayang hasam ke jengi, kehelman ke para ke jengi, imei pa jengi. Banang em hakanek perthei berkumjuru ki bala lek no swa jungi bamen kerku kerdo yaki bamen ai yaki kajung em haki hima jung me iwan rarok ma jung me kotrai nak banca gitu ki papang ki basutam bakin yo ya kajung koi kajung khia bapura sa sisen kham tame ki ne kajung tmu ki ba ni lawan bu bangi duai hakanek kamas khoj manta ka step tame nak banta ke jing long khoj ke jing long soti nak banta ke jing kersan jume ya ki reuniam bar khoj bad ki lindo bar khoj men kersan ki men samare ki men ai bore ki nak banta I men basan sang riang ba inyo ke jing khoj ke jing khia nak banta ke jing khoj ke jing khia ke men sem jong I Mr. John leng khoi kum juru nak banta ka ying ka sem jong Risha Frank ren tathiang Iduai ro nak banta ke jing tmu bah jing wei pai wei blai trai kamrat kersan yang ni kerko yang ni ai bor yang ni bangi long chaki khon jong me bangi laban kiar na ka pop kum churo bangi laban pelong ye me pedang jong ka jing em ka jing uri shot ba jong ka jing em ka jing ka jing khang ba jong ka jing em ka jing nang ba ka jing kerko ka jong me ka jing isne ka jong me ka jing ik ka jong me karman song rengkat bangi hadu bawai no ka jing em ka jing na ka ne ka prapei ngai ti me ko trai shimti yangi pelong yangi ki khon ki jume dong ini aduai ko blei ko pa jungi jong ki jaj ban reu baro me pelong yangi kinong yo banta hawai ku bad hawai man sem bad kinong yo pateng ya ka jing khawai bom jukut Haka jing sebon jong me to ai ba kane kasngi buram jong usurel bakhoj bad u Methodius bakhoj baki kon jong me bon balen ba da ka ba yai ne hado ka jing ngei kinla banyatli ha ka ba te ya ka hima jong ka hok bad ka jing suk daw kris utrai jungi Amen utrai dan rengkat bad pi rengkat bad piru ublei badan bor baron kerko pi ukpa badokon Badaman sem bakhoj Amen kamas kalwai khilisuk I basakriyo trai dagijing embabha jung pi Yisungu yauble Laispa arpupra Telang yang iko trai Telang yang idu kentri Jingit bangim lapta Telang yang iko trai Telang yang iko trai Telang yang ida jingit Don tang uwe uple
buram pa berukun hamen sim bokoi kumbala long pa meningkong kumcu mentau barabor junam la junam amen. En die try Jesus Christ, junam la junam amen.